Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. The Union of Cook Come Helper PM Poshan jong Jela Meghalaya kan pelong ke annual general meeting hak santuk leber ajar pausan hamadan nilai ka jong Saint Peter Higher Secondary School Pendingrai Nongstan. Nakaliang jong union ka kot berwere berok kindang syat jasngi midday meal hak school bikin poi renti syakan ga jingalang minikaran sani lagi kam badang sateng berhak ga juk gasngi unsapin skamru ikidang kit kam jong union. Ngi wan ban bentip bat ban khot sepi baro ki nong sit ja school ki bahap apo ka Jela Meghalaya ba kinso ba ban pelaj por ban wan knang ha ka khatsan tarik banai march arajar pesan bangi khot e kan ka general meeting knang ba ngila ban pensyai yaki kam ki jongi kum ka union ka bangila tray nadu ki por beladap bat ki ang donru ki kam ki badangsa ka ba ngihap banangai tray kumta ka jingwan ka jungpi sha kane ka general meeting ka bangin pelong haga Saint Peter Higher Secondary School playground Pendingrai Nongstan West Khasi Hill District ha ka por Shposteng tukumta wan pep namar kani galong kabenta ka ba kham kongsan na menta jungi iwe kum kinong sit ja school but ha kani ka general meeting ngila khot bangila invite ru ya u swapdin tambe ubadai director jongga education but ya u ba obi kurba ibadai pej ya kani ka scheme PM Poshan hapo ka Jela Meghalaya tekumta khanang ba nginya itu khanang ba ngila pan yesai ya ka kam ka bang itrei khanang ba nginla pan itrei katkum ka jipniat jong ka sarkar ka jiwan ka jongpi nginyo i bat nginyo sngo ya kinong kit kam ki bathamai jong ka union Meghalaya bat ngesayo manpeng skamru ya kita kinong kikam ki bathemai khanang kinala bantrei saprang bat sakmat na ka benta ka jingya jung kam ka jingkhot ka jongi sakani ka general meeting kalong halor bangin pin skam ya kinong kitkam bat ban pin itu sapi iwe ki paranong setja bat ban pin sngew ya ka shithi ka bangiyo na ka education department bat ban pin sngew hapi ya ka yaki kam ki bangila dep tray ki bala seiso bat ki badang sateng kumta ngi kerpat ya phi baro iwe para nong setja bakin pinyawan khnang syakani ka general meeting ka banlong ha ka khat san tarik ubanai balai te tangita hi ku besibon